Hakan no pai singi ka arbukandai terek no pra arajar pusau kumba prangot ki kena nakasnong kilo ki badang temu ban lejingi pengat hawa omran kilalap penban ya ka we ki mediam ka baper lengkuit hasla kini ki kena mar kilapet ban lejitu sekiri rong ba kasnong ki balawan man pe ya ka tei ka mediam namar ka jingdon ka jingja jabrio nakasnong upar nongjri na du ka foi terek no pra arajar pusau kumta ki rirang ba kilapun se ki bahiyeng jong teu baja ban wan pe la ka dei ne em ka mediam ubahiyeng jong ki rirong ba kilapun tep swaru se ki bor pulet ka omsning police station ki balawan her sya ka tei ka jaka bat sei ya ka mediam uteu brio ki bahiyeng na upar nongjri ki bala sapun ha ki rirang ba kilawan poi bat klampen slam kila itu bakadei ka mediam jong samla pensai lang mali khat pras nem karta walaja na du ka arpoi trek no pra arjar pusau lai thu ru hakapor balap yakamet lalap hapreng kamet balangkhoi kabala per hasla kat ba ki jan phong jong u lalap balabu harudwa kham hadien ya tei kamet yap lapin kit no sha civil hospital nongpo na kabenta banle ekapus mortem kuman syukudo hakasngi bau samla pensai lang walaja laong balai i khadu yu hasnong nongka hakawei ka ying yap brio hakami jongkar foi trik no pra arjar pusau hakapor shipho baji ei laong banadu kate kamiet ukhlaman phaying shu bat ki bahyeng bat ki parasnong kila persang banwat ya u wat shakishnong bomarjan henry ki khlemlap din satya tat hadu kani kasngi balap yakamet yap chogu shu la yathuru bau new samla ude ubadan jingshitom hakbor perkhan bat laong bau deru khna ubam julit changjanga palat nalasnong bat kasa lengo bamenta ya kamet yap chungu lalap nakasnong kapacngai kabadon shakwei pat kabenta Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya